Ka Rambrai Jyrngam Assembly Constituency Independent Party ka la sei da u Bah Remington G Momin, uba long u Additional Sub-Divisional of School Education Officer Nongstoiñ, ba un aireng ha kane ka election MLA ban wan na kane ka constituency. La pynbna ïa kane ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka 6 tarik Nailar 2022 ha madan Saint John Rambrai, ha kaba da ki spah ngut ki paidbah nongkyrshan ki la wan ban sakhi ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam khmat katei ka kynhun ba kynthup ïa u Bah B I Nongsiej, Bah Alfred Marthong, uba long kyrtong MLA barim, u Chenang C H Marak, Bah P Lyngdoh Nonglyngkien, uba long u president ka party, Bah Heather John Kharbani, secretary ka party, Bah Ernest Lyngkhoi, Bah I G Lyngdoh, president PDF bad kiwei kiwei. U Bah R G Momin, nalor ba u dei Additional Sub-Divisional of School Education Officer Nongstoiñ, u la long ruh u riewniam ne u nongïalam niam jong ka Balang Baptist. U Bah Momin u dei u trai shnong napoh Malangkona, bad uba la rai ban shongthait noh ïa lade na ka kam na ka bynta ban aireng ha kane ka election MLA 2023. Tip ïa ka jingmut kiba ka jingpyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Ka jingmut jong nga dei kumne, ban manpha jingim jong phi, ban manpha jingim jong phi. Ym ki jong sniew, ong kumta, ban ai jingrmen ïa phi ha kaba por ïa phi, ong kumta. Hangne chan chan la sngewbha ïa nga ji, hangne chan chan la sngewbha sngewbha na. Ar mo rot na asem jang ki thangan ïoh. Sosok kani ko, nam loro wani ko, loro wani ko, ona kata, ang na sngewbha ko, tharia ha. Bun ki briew ong kumta. Nga to sniew bok, la kha thaiñ nang Rambrai hangne, la kha thaiñ nang Piang ne, la kha thaiñ nang Kyrseng ne, nga sniew bok. Kam dei kumta. U Blai already la khri lypa jingim jong phi, ban manpha jingim jong phi, ban bynbit bynbiang jingim jong phi. Kam dei sniew. Phi nai pyrkhat kumta, tang ba U Blai la ai ïa ngi jingim ban manpha hapoh ka pyrthei jong ngi. Nangta i Shri Chenang Marak. La sngew la tip lypa ma nga la leh na ka bynta kawei sector, mean education sector la leh pha, no? La leh, nga la ai building kan baroh school, la thungkam nonghikai, la leh baroh development fronts na ka bynta education, tang ba ma nga lah ban ïarap tang kane ka sector kawei, tang education department, tang ba mynta ma nga la rai mynta, la tang ma nga la sa jied, la jop MLA kum MLA, to ma nga lah ban ai development jingrwai na ka bynta all fronts. Surok na, um na, kano kano ruh nga lah ban ïarap kham bun na ka bynta briew jong ngi, namar por mynta thaiñ jong ngi dang dum palat, ong kumta briew, te nga ruh la ïohi thaiñ jong ngi ruh kham bun ïa, te mynta nga kwah ban ai jingrwai develop na ka bynta thaiñ jong ngi, thaiñ Rambrai jong ngi, thaiñ Jyrngam jong ngi. Ri Muliang thaiñ Nongthaï to kum Garo, kine to client phan na ka bynta jong nga. To hangne Rambrai ruh ma nga at least la client ba la kumta. To nga kyrmen ban jop shisha mynta. Jingmut ban ïa leh election, ban ïakhun election. Khlem ba teh ka por, tang ba shuwa ban teh por, tang ba briew na Rambrai, na Malangkona, na Radonga, kwah palat ban ïa leh mynta, ta kin nga. Oh, khlem bat ïoh retirement ruh nga la rai mynta ban shim VRS, nga la ïoh VRS, la ïoh pension ruh, ta kin nga la ïoh jingim la jong, lut lut pat. To kumne nga nyngkong eh development all sectors mo. Kawei pat thaiñ jong ngi to border issue don, border issue nga katba lah kwah ban pynbiang baroh fight mo. Kam dei dang marwei, tang ba kumno rukom government ïaid, nga ruh kwah ban pyrshang bad treikam bad paidbah mo, bad briew la jong mo. Kine kwah Assam na, kine kwah Meghalaya na, nga hap dei shuwa ïa ki, hadien nga kyrshan noh baroh fight. Message jong ka Rambrai means lawei ban kyntiew. Kane dei motto jong nga mo. To briew mynta dang dum. To hadien nga sdang noh ban treikam ban pynkyntiew briew jong nga. Rambrai briew la kular ïa nga ban pynjop election ïa nga. Kine la ïarap shisha, la ïarap shisha, la kyrshan shisha mynta to nga ngeit. Paralok jong nga ba East ruh dang kyrshan shisha. Kine ruh bun briew dang wan ban ïarap ïa nga, ban kyrshan ïa nga. Nga la tip jingmut jong ki, kine dang ïarap shisha, dang kyrshan shisha ïa nga. To nga kyrmen at least 2000, 3000 na Rambrai.